She's the it girl, she can't control it. She has it. Ïa ka Carnival Fest 2023 la plie paidbah noh ïa ka ha ka 27 tarik u Ïaïong 2023 da u Bah Rocky Augustine Marwein, uba long u Rangbah Shnong ka Umsning Proper B, kum u kongsan, ha ka jingïasakhi lang da u Bah Lester Nongben, u nongïalam ka KSU Umsning Circle, kum u symbud kongsan. Katei ka Carnival Fest ka dei kaba la pynïaid da ka Umsning Town Dorbar kum shi bynta ban kynshew pisa ban kyrshan ïa ka shlem hikai jingstad jong ka Umsning Town kaba don ha Umsning. Ha katei ka Carnival Fest lah ban ïoh bun jait ki dukan, kynthup naduh ki tiar ki tar, ki jait jingbam ba bun jait, ki jingbam tynrai, ki jingïalehkai bun jait bad kiwei kiwei, kaba ki paidbah ki lah ban ïoh ha ki lai sngi kynthih, kata ka 27 tarik, 28 tarik bad 29 tarik u Ïaïong 2023. Ka ju peit ban kyrshan met bad mynsiem kumno ban kyntiew ïa katei ka skul bad khamtam ïa ki khun bad ki hep ki barit kiba ju leit ha katei ka skul. Te kane ka Carnival Fest ka dei kum shi bynta ba ka Umsning Town Dorbar ka pynlong ban pynmih lane ban ïoh ka jingïarap na ka bynta ban kyntiew ïa katei ka skul ba ïeit ka jong ngi. Ngam don shibun ki kyntien ha kaba ban ai ha kane ka janmiet, hynrei ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga ka long ba baroh kiba ïa wan shim bynta ha kane ka fest bad baroh ki participants kiba don ïa ki stall bapher bapher, nga ai ka jingkitbok kitrwiang ïa phi ba phin lah ban ïa die ïa thied, bad kumjuh ruh ka jingkyntu ïa ki khun samla, ki riew rangbah bad baroh kiba ïa shim bynta, ai ba ngin pynïaid ïa kane ka fest ka jong ngi da ka jingsuk ka jingsaiñ. Ai ba kan ym don kano kano ka jingmih, ka jingïahuri hura lane ka jingbym ïasngewthuh la ha ka ktien ka thylliej, hynrei ngin ïa burom markylliang ban pynïaid beit ïa kane ka fest. Te na ka liang ka jong nga nga kitbok kitrwiang ïa ki organizer jong kane ka Umsning Carnival Fest kaba 2023. Nga ngeit ba ki khun samla ba ïeit ki jong ngi, naduh i Bah George, Bah Bines bad i Bah Pher, ki samla rangbah jong kane ka shnong ba ïeit ki jong ngi, kiba la shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynïaid ïa kane ka festival. Ai ba ma ki kum ki khun samla kiba ïeit jngai bad kiba don mynsiem ban trei na ka bynta ka imlang ka sahlang ka jong ngi, kin lah ban pynïaid beit ïaid ryntih ïa kane ka Carnival Fest. Te nga shim ïa ka kabu ha kaba ban kitbok kitrwiang ïa phi baroh ki participant. Ai ba kane ka Carnival Fest kan lei ka jingkyrkhu kyrdoh na ka bynta ka shnong ka thaw bad khamtam na ka bynta ka Umsning Town Dorbar Secondary School bad ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Te ngin ïashim bynta lang da ka jingsngewsih, ka jingïaburom markylliang. Nga khot nga wer ïa baroh ki nongshong shnong, nga khot nga wer ïa baroh ki nongleit nongwan, nga khot nga wer ïa baroh ki paralok kiba wan na jan bad na jngai, ale ban wan ban rung, ban sakhi da jong ki khmat, ban mad ïa ki items bapher bapher kiba don ha kane ka fest. Ba phin ym babe, wan ban ïashim bynta khnang ba kane ka festival kan long kaba jop ha kane ka lai sngi ban kaba ki khun samla ba ïeit ki jong ngi ki la buh. Te sa shisien pat ngan ym shim ïa ka por, na ka liang ka jong nga, nga kwah ban kitbok sa shisien pat ïa ki organizer kiba pynlong ïa kane ka program. Bad nga pynbna syndon ba kane ka Umsning Carnival Fest 2023 la plie ïa ka ha kane ka janmiet.